kan ni ka episode ka bamenta tu ngin ya kami Dia nak kata kadau hang ni kini ki tengah ki jong Jacob ki ong namar kata ka spa baro ik bau bleu la shim no pa jongi kata ka longka jongi bat ka jong ki khun jongi ti benta ya ka e ru baro kat ka bau bleu ong hame tu da le kain tu Jacob la de bitu la ki jong ki kurum bau bleu ong bengin mi na nang ni ti benta ya ka bau bleu ong ya nya menjur lang mut chi yang sistem ki la ikut jingmut lang ka wei wan mi na nang tai halor jong kini ki jing kendu ti ngin ban biang ka ikab laong mentan ya ka kharai ka layar palat jong ka jing ya sung pher bat ka jing isi ti ka khamba pade ya uni hi bon kan ria no semua ti nya poi ti paragraf ba khadu jong ni ka thu ban kong enda kum tau Jacob ula ki joj bat ula pinsyong ila ki khun sendang ba ila ki tengah halor ki ut ba ula shimno ila ki jingri baro ba ila ka spa baro ya ka ba ula yo yelum ya ki jingri ken ba ula yo hi ya ki ba ulala kamai hi hapadan aram ya ka ban letno shaw isak ukpa jung u syakari kanan bat ulaban ulalet khapsnyu ya la ki langbrot bat karakhel kelatu ya ki durblei ki jong ukpa jongka ta hadu untuk syamo ti kajing khre nomor ba boro siyeng kila elong teli ka wei banyami no ti ulapan khre kum tu rei ka ba bud hadin jong kata kai thu ni ba karakhel ka lasimno ya kiniki durblei ukpa jongka episode shop nuan ni benta kwa wan la nang tim ni oke uniu Jacob kadai ka bor ka bamayan ka jong blei ka ba pen i ui ki kum tu nai ka ba ar pa kadai ka bor ka ba blei ku ra ni ki ba mi no bat kini ki tengah ki jong uru kim sim la benut la jong ka yeng la jong pa ki ka salam ni ka wei ka pon ka ba pi ong mane ka la ba ha ba i ba ni ka jing e ka la kharsoi ka la ban poi sa ka ban pulo uniu Jacob mon u sim ya jing ke pri ban kit ila ka jong ka yeng ban mi no tu sa kan ni ro di ka wei ka jing kai pi na mar ba ki don ki jing ja ne ki ba le se ki jong yeng nam ha ki ni ki jeli ni ki kini ki por ki ba ngi im ta am ki don ki long ye le se ki nya tung kho aka jing idai emat kan ni ka rukom le ka rukom pakhat rukom ka bukan lia no nang bakan lait ke jing pulu ajaka bakan pulu kan ing du nam la le isu nang la ba kwen no ing jong kan ni ro di ko wen ke jing kai ka ketik ke jing mot se ha ka jing teng kho kan nang ha baran dien ne pendam no ni ba kan lia no ta kai long kata ka di ban long ngilap long ka rai ka khat du e habam la le isu lada kadang don hi kalat ban penbha na du bidang ril ani indak la kham he ru lada dang don lenti hi ban wan ra sa jing bha dang kham na bha hi ba yasok bani penbai ti da poi pade ha ka khem khai ha ka ban dai don lang ru long shu na ya ai reng ka bet fikir ya bet syarut da ka bukum ta kan ya dai sibun ki ke ti hang ni i ba kum u Jacob ru to kila emir lang tu klam da kan jok tin shu shatai nomor sungku kita ka jing dei kala e ti kini ki khre no ik wan mi ti hang ni wan ra pada ha ba ki la thmu pada ban mi ka wei ni ki tengah ki jong u Jacob ka le ik wan shim ni ki dot play kwa jong ka asha usta semua kata hakapor minta kan mau ki syar la dep hakapor ba Abraham usha ban khat hau blei ban mi no nagi bahaya mai ulai jaka ka bom tep ba blei so pen i ngasuka e bahaya Raymond tahu Jacob abu yo ka jing shai ha u bo mi no ngai yeng ulaban utip chno ban lai sha ukpa istak pat ka mut ka kham sting kala kham sting ho khon ka ka border ban wa ta ka ban lai ne phi i no im ka san dur thamai ka jong blai em no mo blei la ko do pa khali phai no la ki jong ki kor la ka jong ka yeng ko pa jong me ti utip ne e wan ti long kim ko mo long ha ka ni khanang ni tu mut i kum bakim de syuk ti kinong phet wer ko jaka ko jaka kala don ka ni ka jaka ka bakin syong kin sa ti menta pa de uni ti nomor ba hang tai te pat don jing khi ai tim tau ka khaman jung ka thau chatai ti ulai ti ngi poi be khani ka benta ni kan long ha kata ka jing thu de ban le chatai ti kini ki dur blai kin don jing mut ayu kini ti hang ni kan mi biang ka jing kali kan lada kita ki ba syong haran ki ba u nahor ukpa jong u Abraham ru Usparau Abraham nahor tera ko ha marumu tu yalam nanti nakari ko urki kaldi
kata ru temu balik syakanan tang bapoi haran ki syong syong no te dapoi tu tikideh ki betip yu blai ku bae tendai imat aslam tu ti katu kajing sungtu yu blai to kibat yu blai nget tenget ju tendai dan si extra jengit pada Jadi badan hatu jeka. Ti kini kilong kitu ki leyeng barit no kilong kidan hi kidur statue ti kibarit te ki bu ki helayeng te I kumba ulaban bu nyokor kita haru kum ki leyeng te ya kita karakel ka shim te yang ni ba ini ru inlong iwe ni jing thot namaru jakob te ungat yu blai ba em te ya kata ka jing li shim ni ki ni ong ni ki dor blai ki jong pa kamut shim tip ye kani kslong khana ka bon ra pa na koi kaliang pa deba ka pedeng jong kata ka jing thu ban ko ngo yu blai kani ru kara lang ini ki dor blai jong pa Hi lawan ra mane no du utera mo ter be nge yu blai be em tanai lapoi haran ki snem ki yu snem yu pa kabadan tu jeka le se ka busut hakasan perhat jong kini na katu ko jing nge tang yu blai be em itu ile ye ba pi badan tu jeka ibit so bertiat lang ti jong kum nur tip kan mentah hau ni halong ye jong laban le mon kala long do long snam ngai malang ngai yu to blai be em ko pa ye jong ngai kala long do long snam ko jing ngai itu benta badan tu kai mo bon long ka di ban long ka jing pen kedet ban liu yang yu pe ni program ko long ba ha ka jing ya lenti jong jing ya puli ko ba jing ngai yu blai be em te yo ngi ngop lang ta ka ni ya buat lang ka badan ka ba sebar ka jing ngai ko ba kini sok betul ni mon ngi habra lang ini nomor ini rilong I bental de don ni wan jengkerku iya asam kanyi srim kum kitu ki ini ki baye ya ba ki singi kitu ki feng shui jong ki China ki baye te ki ksai ki bakum nu warra ki dur ki bakum nu da ka bakmil ti ba te kitu hiyeng ka kan wan ka jengkerku long kum kitu kum lihat kan kum lihat ho ti kala long bah ka ka jong laban ru la kum lihat kita tamam don pen bet kata ti menta pada lai thu ni pada baka Rakhel karai kita. Kalam ka jingtip. Akara lang do lang snam le si. Kalam ka jingtip. Ma kata le si ka community ba dagi don kini mot ke jingker ko kini dia bot lang. Ti kumnun ne kata. Pi kala ya kelas te. Hakasan berkhat yang jokam. Wa ainam yu blai bo bokher khu yu kum tu ngai kan khana chama. Mentah ni ini pli ading ba kani Rakhel iti jinget bi idon ni. Jinget chaba na ka ai ka bu. Entong inu maong ka jinget bi na marting ting habum don ba kadau. Habum don bapen I te kumat he ibit so bertiat akar tementang kamu ban ra lang sa kata ka bagan lai kan bu tengah juga ti ra nam ta ka ru ngimtip kai ke banyak krem tang long tang bang isu anta dio kan dei I ki jingker ku kum ki le yeng kadai ka bapa ni ka bapil apuli tai ti khat ka long syuto to bu syim kan gajing tip pa te ti hang ni ru kali ja ka taru nomor ba ulaban ulet ban ons nyu lang brat sakawi pada ka jaka kalau ide hipor iba biang hi man ni hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi in haban penye pher ba kadi kam dei ka jing kubur ya ka jing le jong karakhel ba ka buri ye kita ki lei thau hendai ka dei bet ka jing da mantai ka burom ka jong jakob ba ti nak ka banta jong ni udang sungur ka jing dei ka jong bat ublei ya da khanang ba ka numyo ka jing kenno na uni bon thuat kita